Kanigari ko All India Radio Shillong ka khubor ban pulir uelma arwar. Kimat makongsan jong ka khubor menta ka step kilong. Sedang ka jing tap vote jong kawat baningkong jong ka Lok Sabha election hinan kesini haki hentai puing tili ki parliamentary constituency. Hadu indref nyo poing not line nak sispa poing ka jing tap vote haki election Lok Sabha jong Shillong batua seat jong ka jila meglia bat beteng ya ka jing rap election Lok Sabha jong kiwat badangsa hakari. Ka khubor ka babnya. Ka jing tap vote jong kawat baningkong jong general election kala sedang hanin kesini hagaba ka jing tap vote jong kani kawat kala long na ka benta ki hentai puwe tili ki parliamentary constituency ki ba konthop ya khapra tili ki jilla but atli ki union territory haga jo ko ka jing tap vote shaki assembly election kala long ru haga jo kasni kata ha ki kattu katni ki jilla kum ha Andhra Pradesh Sikkim Arunachal Pradesh pat kattu katni ki benta jong ka Odisha haba phai shaki general election jo kawat baningkong kabla long hanin kesini Kakanthop ya boro absent tili ki parliamentary constituency jong jilla Andhra Pradesh khanyo tili jong Telangana pratili jong Uttar Pradesh santili jong Assam but Uttarakhand south tili jong Bihar but Odisha atli jong Jammu and Kashmir West Bengal Arunachal Pradesh but Meghalaya but markawai jong Chhattisgarh Mizoram Manipur Nagaland Sikkim Tripura Andaman and Nicobar Island but Lakshadweep ha Meghalaya ka jing tap vote na ka benta ki atli kisi jong ka Lok Sabha ka long hanin kesini ka long ka bayai be ya rti lat no satang ka jing thut ki VM ba malu malai katukat ni ki jaka bat ka bladat ban pinbek pat bat ya kanu le thu do chief electoral officer jong ka jilla uba FR ka ngor ka jing tap vote ka blasang na do novision stamp Kalapan hadu ndruf nyo poing not line nak sispa hagan ni kesini nalor ki pat ba la sakhiru ya jing tap vote jong ki kertong ki bakanthop ya uma Vincent H Palau bla tap vote halam musiang jong ka East China Hills u kertong ya manlang jong ka Meghalaya Democratic Alliance MDA but UDP u Dr. Gemino Mautho bla tap vote Hanongrim Hills Shillong lembat ki wede ki kertong ki ba ya aireng ha ka Shillong parliamentary seat haba phai shatura seat ka jing tap vote ru ka long ka ya be ya ruti ha ka ba la sakhi lang ya ka jing tap vote jong ki kertong ki bakanthop ya Dr. Mukul Sangma nak sen Congress lembat ka agata ki sama nak NPP Komisuban rap ka jing job jong ka jing tap vote ka long na ka jing Tom jong election commission ha ka ba la penjang lu ya baro ki nong tap vote haman la ki police station kin thup ki nong tap vote ki baduna dokhat met bat ki kin thei ka jing tap vote na ka benta ka election MLA siteng samay hasel sela constituency West Garo Hills kalolong himun kesini kalolong ka job namar ka jing tre lang jong ki pat ba kat kum ka jing thu u chief electoral officer ka jilla Meghalaya u ba FR ko ngor u ong ba ka jing tap vote jong ki pat ba hasel sela kalolong hadu prakuar na sispa ya ki election siteng samay hasel sela lapnong harin ka jing khat no u MLA ka ni ka constituency u Clement Marak na ka sen congress ha u Risau jong u ara khapra ki kertong ki bay airang ha ni ka election ki thop ya ka June Iliana Armarak jong ka Congress kabalong ko kuren jong MLA balaklat no ka Fremen si Sangma jong ka NPP ba Saidullah Nungrum MLA barin jong ka UDP baru Adorsur Sangma jong ka BJP ka jinyo ya ki vote kan long hadu ka apply tri uchin mang ara ka kandai rengkat bu jinyo ka vote na ka benta ka election MP Hadin ka jingalap election ka balayat kattu kat ni benai ki kertong ki bay aireng na ka Shillong seat batura seat jong ka jilla Meghalaya kidan ya ka jing kerman benyo ya ka jing jom habakran bigilap thai khubor u kertong lemon lang jong ka MDA ba UDP u Dr. Gemino Mautho ulong ba ka jing kesang jong ki party relum haring kat ka jing Tom ula pempaw ba udan ka jing kerman benyo khet ya uso jong ka jing jom nakalyang uma Vincent H Pala ula pempaw ba ka sen congress kalayo bay bangkini ya ula kam sensar bat mauru un chocolate khamtam le mentai pai ba kitip tikna ba ka BJP kan petrekam yak CEB nakalyang ukurtong ka sang BJP u ba san bosulay u lapun pao bo lakran chai syaki he ka BJP sang kini ba ka CEB kam de petrekam hajala Meghalaya bat kunjuk ru ha than chate lamingi haba phai pat chatura sik ka kertong jong ke NPP ka agatha sangma kal ong ba man ka election ka don ka jing yale le ka kelmen le bakan jom nakalyang Dr. Mukul Sangma kertong ka sang congress udan ka ju ka jing slow ba ka kalong ba udan bahaya ka jing kelmen jong ka jing jom ha Assam ka jing tap vote jong ka wat baningkong sha ka Lok Sabha ka long hanin kesini ha kisan tili ki parliamentary constituency jong ka jala ka lapoi hadu ndu khu pra nak sisma ka don ru ka khubo jong ka jing thut ka court EVM hakikat tu ka ni ki jaka ha ga ni sini la sakhiru ya jing tap vote jong menteri rangma barem ka jala Assam utarun gagoi ki MP ki bakan thut ya Gaurav Gogoi ba pradhan boram na ki ni kisan tili ki parliamentary constituency la don hadu sakhuai hut ki kertong ki ba ya aireng ha ka ni ki election Kanigari ko All India Radio Shillong ka bolam shipi ya khubor to mentangin phai khindiat shakhani ka berta
किसी कंपनी, डीलर या सर्विस प्रोवाइडर द्वारा खुद को ठगा हुआ महसूस करते हैं या आपकी कई शिकायतों के बाद भी उस सेवा प्रदाता ने कोई संतोषजनक कार्रवाई नहीं की, तो अब समय है कंज्यूमर फोरम से संपर्क करने का। एक सादे कागज पर अपनी शिकायत सामान या सेवा लेने के 2 साल के भीतर उपभोक्ता अदालत में दर्ज करवाएं। साथ ही अपनी पिछली शिकायतों और बिल वगैरह की फोटोकॉपी भी लगाएं। उपभोक्ता अधिकार हक है आपका। जागो ग्राहक जागो। उपभोक्ता मामले विभाग, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। Tomentang mit Haibiang Shaka Khubor. Ka Jala Manipuru Kalathep vote in Kisni Nakabenta ka Outer Manipur Parliamentary Constituency ka Blastang Nadu Kapor no Jimmy step but Kalapai Hadu no Pupra Pol Ar Nakchispa. Kinong Tep vote ha ka Outer Manipur Parliamentary Constituency Kidan Hadu Shipolak Shipo Hajanut Kinong Tep vote. Ka Jing Aila Jong Sungmenang Kalapulong Ru ya ka Jing Mi Ba Jong Kinong Tep vote ha ka Kisni. Ha ka Kapor Nagabenta ka jingai bet jong election commission kalapin jorbha ya kijing pahara ba khardop jong ka Indo Myanmar lakhang no akan isni khang ba kijing thap vote kan yai bet yai runti hagani ka jila na lo kishpo putan ki pulit jong ka jila lawan haru sakhandai po putan ki pulit na Central Paramilitary Force nagabenta ka jingai bet jong ka jing thap vote hagani ka jila kakam ka jam ka babyang ka jingbet ka sanhima sansima ma ka jingkhoi ka maryang ka long ka jingkwa jong kinong thabut ka bathmai ha ka jilla Arunachal Pradesh ka badan ya ki election assembly lembar ka Lok Sabha kini kinong thabut ka bathmai ki kwa ba kinong shna ain bathmai jong ka jilla kinpin kalano e ka jilla Arunachal Pradesh ka jilla ka bakilut ka roi ka par habaro kilyang Kakalung Pinky kepada kenong tap vote hak kasing kepaning kong kepala tap vote hak government secondary school polling station happy sector kalau ong bakal jing tap vote ke jongka banjir di ukur tong kalau kat kum ke jing semau ke jongka shushu sakawai kenong tap vote kepada tap vote hak kasing kepaning kong kayari nabam kepala tap vote ha Arunudaya higher secondary school ha Vivek Vihar kalau ong bakal kuat yak sarkar ke baskem bentam unorbu sharing Ubala tap boot Haniti Vihar Secondary School Pulling Boot Ula ong bak sarkar batmai ka di banpet ya kijing ki khun samla khamtam ha kayo kamyo jam da ka jing thmu ban penslori ya ki kinthai bakin late tap vote ha ka ni ga Lok Sabha election ka election commission jongari kalabo ya ka ping polling booth bat ka model polling station ha bolo ki jilla jongari kani ka ping polling booth ka dei kerpang nak benda ki kinthai bat ka model polling station ka long nak benda ki brave badan jingduna ha gi khotmen bat nak benda ki brave ki blanot men u chief electoral officer jong ka jilla meglia uba FR khokngor ula pentip bade bandan markawai ka ping bat model polling station ha kin report leak constituency jong ka jilla ka jingalap election na kabanda ki wat badangsa jong ka Lok Sabha kala nang shongshit ba la sakhiru yak jingalap election jong kinong elam ka sengsan phai bapher ha kari ha ka ni kasni la sakhiru yak jingalap election jong umintri rang ba do kari Narendra Modi ha Bhagalpur district jong Jalla Bihar bat Mangal Doi jong Silchar ha Assam kat ba president ka seng BJP wa Amit Shah ulale yalap election ha Darjeeling bat Uttar Dinajpur ha West Bengal na kabanda ki katong BJP ha ka ni kasni ru ka chairperson jong UPA ka Sonia Gandhi kaladat thap kerteng na kabanta banyakhon ya ka Lok Sabha election na rebelli bat kalapulong ru ya ka road show ha gani ka jaka Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ula ong bak sarkar ke jong kala simkhya bantin be ya upur usamat kari Bangladesh haba ajing klan ha ki election rally ka belong ha Kamalpur ka bahap ha Mangaldoy constituency Narendra Modi ula pentingna bak jingkeri khaput jong ka Assam bat kari Bangladesh on sapendam notion umuri ula ong ru bak sarkar kala wat ikilat kilenti bantungrung ya Shillong tribe sha ka community bahendrio ha Assam klan bakta pat ikiwepat ki Shillong tribe Menteri Rang Bado Kari ula ong ru Jala Assam kala kiyo baha hakaroi kapar haboro kilyang ha kini kisan sinem Katu ko hubor kalakut ka bawan shapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sa kandia por ni seso bat ka Delhi station na ka banta ko hubor ha katin hindi ha ka por prabaji bat ko hubor ha katin pareng ha ka por prashpawa kani ka dei ko All India Radio Shillong